ka Executive Director ka State Disaster Management Authority Meghalaya ka la pyntip ba ha ka 30 tarik u Jymmang 2025 kan don ka jingthew lap bah ha East Garo Hills bad ha East Khasi Hills District ha ki katto katne ki jaka. Kan don ruh ka jingthew slap kaba jur ha West Khasi Hills, South West Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills, East Jaintia Hills bad ha West Jaintia Hills District ha ki katto katne ki jaka. Kumta ka Meghalaya State Disaster Management Authority ka la kyntu ïa ki paidbah ban husiar, ban phikir ban lait na kano kano ka jingma. Ka jinglong jingman ka mariang ka lah ban wanrah ïa ka jingshlei um, ka jingtwa, ka jingtied, ka leilieh, ka jingsahkut um, ka jingkhlem ki ding bad kiwei kiwei ki jingjia. Kiba leit kiba wan bad kiba thmu ban leit jingleit jngai ki dei ban pynkhreh bha bad ban phikir ban lait na kano kano ka jingjia. Kito kiba sah ha ki jaka ba them ba sharing ki dei ban phikir bha na ka jinghap ka twa ne kano kano ka jingjia. Shuh shuh ka ong ba ki paidbah ki dei ban bud dien katkum ka jingpynbna na ka District Authority ban pynthikna ban lait na kano kano ka jingma ha kum kane ka por. Ka la pyntip ruh ba lada don kano kano ka jingjia ki paidbah ki lah ban phone ha u number 1112 lane 1070.